Hadin ke jing bom sngohun, bat bom syai ke jing batai ke tanat MEPDCL nongstoin, halor ke jing positi sigi pai ba ban hapsiu ke baitang boarding, ke balakod di pawjar bat di laktingka. Nakaliang jong ke seng HNYM, menta ke sngi kilalet bania kendo yo Deputy Commissioner ke West Kasil District, uba Garrett LS Andites, bandawa pak sange shua halor ke jing pak siu bai boarding ke tanat MEPDCL ye ki pai ba. Laban kedo hang ni, bahaka arpsan terik uluber, ki pai ba ke West Kasil District, haringkat kita khot jong ka seng HNYM kila tur syuko office tray kam jong ka tanat MEPDCL ka badan hanong stoin hadin bagi layo pedang ki city bagi habban siu ka baitang boarding ka bala kod ki pau hajar bad ki laktingka katkum kiti ki city balayo pedang di ki pajba na ka tanat MEPDCL latho ban wan siu ka bay boarding ka badang sa bad ka scheme ban map ka sut badang sa lingba ka OTS scheme bad ki babun ki pajba ki balayo pedang ite ka city kidai ki beladap syaot ya ka boarding ha kate tanat badon ru ki bompat don tang ka boarding ru kilayo pedang nalor ki wede ki baju siu tista man lau benai ka baithang boarding bad ka jing bitar ki pajba ka dei halor ka jing pomla jong ka tanat ban ai ki jing pensai ka batikna halor ka te ka baithang boarding nrei la shuong ba ka dei ki jing bitha na ki bor ki bakham halor u president ka seng HNYM habaya kran shikilat pathai ku bor hadin ka jing ya kandu yo DC ulong ban nakaliang jong UDC lo kran shai bahabai David ke jing dawa pha sange onomla ban pen sange hendrei habyaj be shakmat bat ulakular hakmat gid khot jong ka seng wa unsa tho shakatanat MEPDCL ba omdei ban pha siu RCN ka bai thang boarding ki pajba ki basiu man la ubnai kat bai ki long yeng ba yo pdiang ye te ka city klempat don ka yeng ne tan boarding kadai ka kamram jong ka tanat boarding bakan pej bnia kat bai ki basa ram bat sha out boarding kadai ka kamram jong ka tanat ban pensyai ki pajba bat skilong yeng ki baya kandu ya kum ketai ka apot lihat nakal yang juni kumbasang di kuapan pensyai kumne hakawe dai menin kasih kumbara plei mo dengan baki lapakai kubor hi suban ai kublei lapakai kubor ba laya pelagi kubor juni menin hakaji cenderung kan ram hap teka office kabada ipai ciki ka tanat boarding te nakal yang juni mentakasni niwan halor kanong rim kabala kendum kan ram menin kasni hi banyak kendu batu disi badan burom jungka distrik kejungi te nakaliang jungi hajing sia nakaliang jungka seng ngilakwa ba hapok ka distrik jungi la kumno kat ba ompat yo ya ka jing sai ka ba tikna na ko ka office jungka tanat boarding jungka distrik hibro ko wai ni kwa ba kidai ban pensange shwa andai hadin bangi layo banya taisani bat u DC pat nakaliang jung uru ula pensyayangi ba kamdai ka bor ka batang nang ne dai ka wan biang ka bor ka bana kamsalor sisu te nakaliang jung ula pensai ba ya mentahi kalong ba ban pensange umla ban pensange andai kinyai bisa kemat andai kajingya sakmat kalong ba nakaliang jung ula kular yang kumaseng ru ba unsa pha ya kajing tho syaka office badai pai ka tanat boarding ba kine ki pai ba ki ba jusiu ya ka bill light man la ubenai kim dei ban siu arsen ya kata ngilai yo banyak keren dak ba syai bat u DC jungi te kine ki basiu manlau benai kim dei shu ban siu arsen bat kine ki longjing ki ba la positi klem pada don gaying klem pada yo ban tane galat kane pat kadai ka kamram jong ka office bakin pe bat kine ki wei ro ki ba la shaot la duk meno naduk meno snem naduk meno katarik naduk meno benai ro baro kine ro kadai ka kamram jong ka office bakin pe pat kidai ru ban ayah kajing pensai ba nadu meno kila syo ode galaj nadu meno kisaram hadu karne da karam da ki pau hajar da kilak kelapoi plus kata ru kalong ba ladalong ka bala kalian jung udisi ru ula pensayangi ba kum ki pajba jen ada kidon ka record baro arliang kemud kum ki pajba ru kindon ya kata ka record ka ba kisiu man la ubenai plus naka office ru kindon ka record ka ba pura ba nadu kata katarik nadu uta ubenai bakila ot kumta kisah saram kumne te lada kata ka record ka biang kemud kadai ka kamram hi upai ba bakin siu ndai lada ka record kam biang ban siu pha huri hurai ki sithi kumne klem da don kano ka jing bisai ka ba benia te kalong ke ka ba bakla bat kalong ke ka ba pensubsi ya ki pai ba nong sunong jongi hi porok ka wei jong ka distrik te kumta na kaling jongi ru ngila ya keren kumta te kum ka seng ibu hi ka jing kermen ba khamtam ya ka office ka ba dai pej ya ka tanal boarding jong ka distrik hi porok ka wei ibu kajing kerpat ya pi naduk ki nong tray ki officer baro ba pin sim kia ya kene kakam kenang ba kanong mara su kano kajing na kane kano kajing kelumar ya ki pajba batada
kadang ya ilong kumne kadang ya ilong sia ilong kumne daka pipai si ti kulumar kumne ke ba USA kan poi kapor ba ni kum kaseng ro ni haperkhat sani ban sim pada da kawai pat kasenjam de kan ne kalong ke jing kerpat jongi raya mata kamdon kan kan persa andai tangkata kalong ba ikwa ka jing sai ka bapura kenang ba kan marak su ka jing kulumar ya pipai ba babun